Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubrei phi baro gini gilong ki khubor bam tagasngi. Habag kami kawan ra nam babhai ke yeng kasam yo burom ki khun ki ti bar ka long yeng long sam kam tam ka shnong ka thau baro ka wei. Ka wei na ki khun kan thei ka kong Trinity sayo ka samla Priscilla sayo ka sngo khlo yala ka jong ka kami ka yo burom da ka khusnam Padma Shri Award na ka President Jongkari India Hanong ba Delhi dang haki khendiat bnai baladem ka kong Trinity ka pasan po arsnam karta klayo e ka kusnam Padma Shri na kaliang jong ka kamram na lor ka kamrap shinrai ka te ka long kmi ka deiru ka nong hikai school ka samla Priscilla sayo ka khun kan thei ka bachu sinran yala ka kmi ke babun kiliang hablet jinglet shabar jilla la jong ka penpau ba ka kmi jong ka dei ka nuksa na ka banta jong ka bat ki hinmen ki para habayo banya kran haulat pathai khubor kate ka samla ka bashimti ban pentelun ye ka kam jong ka kmi ban rap shinrai bat pet ye ka yo ka hat ban penyat yo kala ya thu ba maka hishmen kan pelet jingmut ha ka kam la jong nai ka kam sarkar wal ada kala dep ki jingpuli ki bahe kan shimti banya rap yala ka jong ka kmi na ka benta ka bha kamian jong ki hajar ngut ki nong rap ya thu ka Priscilla ka kami jong ka samla Priscilla sayo ka kong Trinity sayo kabla ai kam ya shispa ngut kilong kami hajan te hills na ka bentaban pinmi ya ushin rai la ka dong West Jante Hills district ka yatho lingba ka jingalam jong ka kami ka don ya shispa atli ki SHG ki ba ka ya trailang na ka benta ka kam pinmi shin rai ban la shalan ya ushin rai shakaleng ka than chate lam mi ngi mar kumju shakirala bat shadu Karnataka ha ka jing shlur bar ka jing elam jong ka kmi sayo kala ya rap ya ka ban ra shakmat ya ka thong jong ka ringkat praspa angut kinong rem kelas dang ya ka cooperative society kabla tip kum ka Yengs Camp Spice Society kala penya so ru ya ka society jong ka bar ka Life Spice Federation of Self Help Group of Lasken CD Block khnang ban penkhe embyang ya ka ni ka kinhon pensngo ka samla Priscilla sayo Leba ka kerteng changa ka de Priscilla sayo de nangkong kalong sisya ka ba sinodon bok hadu kata ba ime jongi ilong iveina kumbaki ang hakaktin paremo 1 million na kanya ka state jongi bala mi bhasha khmat khamtam namar ba kajing mi parthei jong i kalong ba ila yarap shibon yakibriu hakalyang kayo kakot khamtam ha umne u shinrai jongi bala paunam bha ba ila penslor yaki nong rep ban thung bha bat umde ratang ban thung henre kala yarap ru yaki kumno bakin yo bha ban imba hakalyang kayo kakot moleng ba umne u shinrai tengi dokumen shibon ba ublay ula ibit mongin ong bet ba kadai ka jing imon jong ublay bala ibit ya iban inyo ya kane ka award te menta kala long ba ka jing im jongi hi baro siyang kala bhana du ba email la yo ya kane ka award ila long kalong ru ba kawei bala long kalong kham khya shu ka kam mo namar chisen bang ila yo ya kane ka award ka kumba ong dai ka tien pareng ka haban long justified ba nalor ba ila yo ya kane ka award te kala long khams nyau khya shu ka kambangi kidang don shibun bhagi bangi hab ban le ni ru kum ki khun ta ka babut lang ya ki din kti din ka jat jong i ka ba ila seng ila asdang da ka jing trace tom jong i tengi ru ki khun nila persang hi ban bot din kumba ong no from scratch nila asdang kumba tre hi kum ki nong tre ki ba tre ai jing jong i nandu ka ba pen kho ya usun rai hadu ka ba nila le bet overall mo ban ya kendu ya ki client ru ngila astang keren te khamtam haba iyo invitation shano ngila persang bot te kalong kajing im kala pher bhaken mantahi nga hi bala don bet sayeng hakti hakajat jong imei te ngila pe la bot la asdang no ba ban ong namar ba pe nyim wan rena ka business background te ban ong hi ba kan ne ka kam kan nam kusu kan di kan hap yai be hakata ka khayi ka pateng kain kumbaki namar ba ladang im don re haka benta jong ka khayi ka pateng kum nong in la ban pen poi ya une umar jong isha ki brio mo tang da ka ba shu thong klem da don haka ne ka benta
te ngila persyang hi ngarungal a persyang hi menta ban buat kum namar bang ngala ong hi bang imlong rena ki business background te ngala persyang ban penhikai yala de ken kum maybe kum luksa kum digital marketing te kum no ban tip bahasa phang kita bat nalor kata namar sisin bang ngila rung ha ka business kin don shibun ki ki bangi ha ban tip umde ratang kum no ban trei handrai kum no ban penya yau sisin bala sedang penya yau kin don shibun ki ba ngi haban include for example ngila ban kum ki GST ro ngi haban nang kum no ban le and then ki ban pen he shu ban pen long sup ya ki customer jongi ban reach out mo syangi ro ngi don kam ba ban lingba ka platform kita ro ngi la sedang learn ba te ban pen poi hi te ngi habet hi ban don mentah kane te kat kum balong menta te ngala long raikut ba ban yarap ya email ban penhe ya kane hadu pakot namal ba ngam kwa re ban long kata ka briu ba email la sedang ya ka dei ka kamram jongi ban penkiu shu ban penne pensa ru ya ka kerteng jongi barsa ka weru ngilong hi ki badon bok ba namar jai ba ila sedang lada de bangi sim kan long hibun ka baharu yangi te da ka bangi penhe ya kane ka kam ngindang la shu ban ai kam ya ki briu khamta me kumbangi la pet menta ba ki samla jongi ki jenjar ba te kawai hi ka dreams jonga menta ka long ba ban penwan shi bun ba ya ki khna samla hakane ka feel jong ka rap ka riang mo namar ba pet ban ong bangi ki generation ki ba menta bangin trai kum ki kemi ki pa jongi nginam la shu te ngin habban wat lat pat ken kum no ban ra ya ki samla jakane namar ka rukom in jongi kum ba ki ong ka lifestyle ka la ya pet dangi la mi na snong na nong kendong ngi trai shas ngi school sa short ka bor ka sor hakal yang physical riru kala pher bhama te lada ka ba explore shu hakane ka feel te nga kermen ka dreams jonga ka long ba da ka ba penyo ya ki technology ki ba kum no ba ki na samla jongi ki namar ki la long ki ba start ba tibru kindang la shu maki ban trai kham bha ban ya ki briu jongi ka ba menta da ka ba pendon kam ya ka machine kan sa multiply shi bun ba ya ka kam ka ba ubriu la ban le shi kan ta ki la ban le hapo ka arpo minute subuh mo kumta te kata ka de ka wei ka jing thmu jonga ke lingba ka ne ka business jongi pila de jumple you nga la complete post graduation sociology last year na po USTM kita ni yo iba kini kami kelayat ba ngai kadang tang tingwe ijing dunamo mat mangi gajai banriu kasi dan nitlat kajing dai kajing jan ya ki customer mo na kawai jaka sugoi jaka kamtam ikiwe bekjai banriu kuno phila ban pakil ne ngate nangkong hi nga kata ka ba phi ong ma phiru ngala sneu thu namar ka wei ba ngala yo iki briu ban ong no kine ki briu ki bal nabar ki kim salia re ban sedang ya kano ka kam nadu ba sedang te ndai re kum mangi pat ong ngi tolat ha ka ba penyajan bat ki briu bat sa ka wei ru nim kwa hi re ban nang te nga kata ngala yo i ngam tip fi monjur na em ya kata ka point tang ba kata ngadang perkhat ba ni habet hi kata ka spirit hapo jongi ka kamdon re hapo jongi ki samla menta kamtam e ban ong ban wan phai biang saka rep karyang mo